Ko himen ko para bayit hautray Jesus Christ. Mindakasngi kabalang karake yakasngi buram jungu John Mary Vianney Bakuid. Ume John Mary Vianney Bakuid ude ulingdo utre ha ars ha France. But katkum ka jimpe janga parte ngitip ba umde u bastard hadu kata ha kapule kaputi. Henry ulong u bastard ban sautu ban shempang ya ka donu jongu balai. Ula im katkum ga jingang nur janga donu jongu balai. Haba ulastang ban im katkum ga jingang nur janga donu jongu balai. Ka jingim jongu kala kala but ki briyu kila shem kila lap ya ujisu ha ka jingim jangki. But ngala yo lahat ban lay duwai ha ka nega jaka. But ngala yo iya ka jaka ba ulasa. Ngala yo iya ka kamera ulasa. Ngala yo iya ki tiar baro ka ba ka pindon kam. But baaro kita ka jinglong janga ta ka jaka. But ka rukam ba uim ka peni shai ka dar. Ya ka rukam ba ula Ieid ya ujisu. Ya ka rukam ba ula Ieid ya ki briyu. Ya ka rukam ba ula traishitam ban ra ya ki briyu ne persad ya ki briyu ban kala ka bamod kumbangi yosngo na ka ne jimpuli na ka kitab Ezekiel. Ngi haben yai sneng ya ki riseniyu. Ngi haben yai peni ya ki riseniyu ya ka lindi bate. Ladaki risniu kim pidiang parte ka shong haki. Ka kameram jongi kalong ban sneng ban peni kaya ka lindi babhatam naga binda jompi. En redon ki briu bam snowutu ne bam shempang ya ka bangi peni ino iyaki shaka jingrai jongi. Yosno ladang ngim sneng ladang ngim peni ya ka lindi but ki yap hakata ka jinglom basiniu ne haka jingarai jongi kito ki bampat sneng ki haban kit ya ka pop henry lada ngi peni but ngi kren ngi hikai but nangda kim treshu ban kala ka bamot kasong haki kumno kinyai namar hadin bakila yo ya ka jingshai but ka jimpeni daw lada kim priangshu kata kasong pura haki u John Mary Vianney Bakuid haba ki bahalor jungu kila pa yewusha ars ki baru ki briu ki long ki briu ki ba im haka jing kalai but ki kam kai janga parte kam sngerba janga parte but ulastang ban sneng yaki ki lindo shua yawu ki ting ban late but ki snongya ban tur sha kanega jaka namar ki briu ki long ki basiniu ki long ki briu badakait ki bam tim burom ya uble henry ula wanra ya ga jinkala nagataka daw lada ngi poisha ars kadon kaweka statue jongu John Mary Vianney Bakuid bad we kinna bad uba kadaw ya kakti kundo John Mary Vianney Bakuid bad udang kili autaw kinna peni hanga ya kalindi sha ars bad ngan peni yapi ya kalindi sha bani kane kalonga ka jingto haka ha shapo janga statue balato peni hanga ya kalindi sha ars bangan peni yapi ya kalindi shabani ars kalonga jaka bakibru kila kalat ya ubale kila berngia haki kamsiniu henry u John Mary Vianney Bakuid ula late kanang hangdo haka jingduwai jangu, haka jingyai sha minsiam jangu, haka jingid bashirhem jangu, ban peni yaki briyu da kawai pat kalindi. Hadu kata ka por ki briyu janga ars ki tip tang kawai kalindi. Kata kalong kalindi janga jingsnel ba. Kalindi janga pop. Kalindi janga jingjot. Henry John Mary Vianney Bakuid ulastang ban ong yaki briyu. Kane kalindi kanyum penim yepi. Henry lada pi jit but pi kloy ban kongo ya kalindi peni manga te pinsalaitin. Ba lemba jangu buon ki briu kilayo I ya kalindi shabane.
lembaga jingim jangu, lembaga jing shashitom jangu, lembaga jing duwai jangu, lembaga jing koloi jangu, ban shong haka sendu plapo ban ngap yaki pop hadu kat hendriu kat pra kanda kala perlong yaki beruyu ban yo I yaka Lynti shabening. Bad ban Ieid yaka Lynti shabening. Nagata kadao ka perte baro kawai kaburom yau hadu kata ka Ieid yau hadu kata bad ka balangru kala pelong yau John Mary Vianney bakuit nongda jonge lindo baro nongya side nagabindaki lindo baro u Francis Azizi bakuit uang lada ngayakendu u angel badu lindo kaju kapor ngan dem bad burom yau lindo ben yau angel namar uang bade lemba kakti jonge lindo bad ngayo pediang yau jisu ude u lindo u ai ya u jisu hani badu John Mary Vianney bakuidu ong ka donu jongu jisu ka kinde barabor nagabenda ki lindo ka jingidu jisu ka wan shangi lemba ki lindo ka jingidu jisu kala seiso haka rukam ba ula aiti yalade haka dimpana nagabenda ballong ka do bat ka snam minda kataka jingidu jisu ka wan shangi lemba ka kti jongi lindo bad u John Mary Vianney bakuit u kandu yaki paid ba ballong ki ba Ieid yaki lindo ballong ki ba duairu nagabenda ki lindo bad ula ongru haka juka por ki lindo kim snawutu yaka jinkardor janga jinglong lindo neki paid ba kim snawutu yaka jinkardor janga jinglong lindo tat hadu baki poi hakamat ujisu happening namar man ge jimpule ke jinkinia mas kalong ka jimpen menta yaka jingi du jisu haka duwan ka dupa bad ka mas bakoit kalong ka jinkinia bakoit bad baseiso jongu jisu haka jingim jongi nagata ka daw ko himmen ko para ngidon kamban Ieid bad duwai nagabinda ki lindo haka juka por ngidiben kershan yaga jinglong lindo ngingim de ballong ki bakawang mau haba ki don ki jingdona haki lindo henre ngideben kindiu yaga jingdona jongi lindo sha u jisu namaru jisu don ka jingid palat yaki lindo kumba uble ula Ieid hadu kata ya u John Mary Vianney bakuin haba baroki batchmate jongu kirki Bein yawu but baroki ba halur jongu ki perkat kam indoi ya uni ulindo uble ula kindi yawu bad ong haka perte kap u kabeneng kapet omde kumba pet yaki brio kabeneng kapet yaki lindo omde kumba pet ki brio minda kamdam lele hakane ke juk kaba minda kibriyu kistang ban hiarno haka jingid yaki lindo neke jingkershan yaki lindo bad kasuk yaki briyu ban kawang mau ban yakaba duwai naga benda ki lindo kasuk ban kawang mau henre kai ban kershan yaki lindo ban duwai naga benda ki lindo namar ki lindo ki don barabor haka donur jong ukris ki lindo kilong ki so jonga jinkande mensiam jongo jisu but haba uble u kende mensiam nagabinda ki lindo haba u jisu kende mensiam nagabinda ki lindo ngimla ban kanglad yakata ka jinkande mensiam jongo jisu lemba kano ka jingtalot lemba kano ka jimparkat lemba kano ka jingkeren tad burom yaki namar ngimla ban yakop badu jisu uba itoin yaki lindo but haba ngi Ieid yaki lindo ngi Ieid ya jisu namar de lemba ka kti jongi lindo ngi dang yopidiang ya u jisu man kapor de lemba ka kti jongi lindo ngi yopidiang yaka jinga ngi roy haka jinga nagata daw ngidiben kershan iya ki lindo kumpa
u Aaron bad ur ki kershan ya u Moses kadba u Moses udang duwai ya side nagabinda ki paid Israel. Hangning yusno bade lemba ka jingduwai ya side de lemba ka jingim ba pale jingim ba kuy ngila ban yale persha ya u bamen lada u lindo u sange ban duwai nagabinda ki paid ba kin sharem ha ka jingale junki haba omdon lindo omdon sacrament haba omdon lindo omdon eucharish bakuit haba omdon lindo omdon lada omdon lindo omdon shu jingmane sacrament ngin sa du nadong shadong ngin tit yaka shadem haba omdon shu lindo ta kabamot kane kade ka kamaram jangi iwei ban risumaria kilindo ban kerjanya kilindo kenapa yaka por kabangi pelut ban duwai nagabinda kilindo ban kerjanya kilindo kalong ka por ngi pelut ban mane ya wijisu namar de lemba kata ka jingkoloi mensiam jangi ngila ban yakendu ujisu ha ka jingim ka jangi nagataka daw ko himmen ko para kadbangidam pinkalai niya ke jingim jangi lindo lemba ka jingtrai shitom jangi ki lindo kin pinkalai niya ngi lemba ka jingduwa yasaid ha kamajo bad kade lemba ka jingdon jangi sacrament kamdame ujisu ha ka sacrament ka ri kanang yo jingyada ka perte kadang yo jingyada ya ka balang kadang yo jingyada ya kishnong kitao kanang yo jingyada katsha badon ka yimane balabu ya ujisu ha ka tabernacle hangda donka jingyada yangi de lemba kata ka dor o John Mary viani bakwil la pinkalla ars ula pellut daki kanda hakamat ujisu haka sakramen bakuita magaduan haba kibriu kimnushu ban pellut por bad lemba ka jingduwai jangu kata kasnong katao baro kala minda ngiru ngidon kam ban peni ya kalindi shaki nga semjangi ngidon kam ban peni ya kilindi ya kilindo ban shaki nga semjangi krampa kin peni ya kalindi ya pi shabane kinde bandon ngi haban stang biya ya ka jingi lese hakini ki por ba menda ki brio ki la stang ban snongia kimdon porshu omdeshu kum menshua ki lindo ki shaid wan ba haki ingasem pi kot ye ki shay ingasem banduai menda ngiru ngi kalalong kum ki Europeans habbushua appointment nangda wan haying ka Europe kalakiar namarba omdeshu kummensua barobor ngibu appointment minda hapadeng jongiru ngilastang ban poi namar ngimdon porshu te kamduna ki lindo ki wan shaying jongi light no ka por jingkorku ying bad kai ka ban sajia omdon mano ban peni hangi ya ka lindi shabane bangin duai hakane gasngi kam karpang nagabenda ki lindo ngiru ngibu yaki hakadonu jongi kumpa ujisu labu yaki hakadonu bad kumpa ujisu i toin yaki ngiru ngin stang ban duai bad id yaki lindo klempeit yaki jingduna jonki namar ngi ki badon jingduna ngimla ban kadau yaki wei pat hen rengin duai rengkat bad ki jingduna rengkat bad ki jingtolod kanamba kabor jisu kan pau hangi jisu beit karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi kam kerpang hakane ka sngi burom jongi lindo baro haka bangi kinmau burom ya John Mary viani bakuin uba kring yaki mensiam shabaning karko yangi banginduk Ieid yaki lindo ngi kershan yaki lindo i duai nagabinda yaki lindo
Eniero, ya utrai Jesu Christ.